Hei para, kane ka video kan leit sha kito ki member kiba shim ïa kito ka training. Kane ka jingbatai kan leit shaphang ka ban pynithuh ïa kine ki jingbam kiba don ki protein, kiba bun ki protein. Sa kawei ngan ong ïa phi ba ïa ki protein da ka khmat jong u briew ngim i u. Ki long ba rit ha ki long ki dei ki pui pui ki dei protein ma. Ki protein ki dei ki pui pui. Te ngan batai ïa phi ba kumno ka ki pyni sign ba lada don kine ki protein ha kine ki jingbam. Ka don ar bynta. Kawei kaba pynithuh ba ki don ki protein. Kaba ar pat de ïa ba ki sniang ba kumno ngim dei ban ai than ïa kito kiba high protein. Na. Te kaba nyngkong ngan batai ïa phi, lada kine jingbam ki la dep khleh, lada phi pdem ha um to ne, phi king da kti kumne. Da king da kti kumne, dep nangta, ïa katto katne por phin da leh kti kumne, ki bat. Ki jingbam ba don protein ki bat, kim leit u bud. Ki kham bat, long, ki kham pher ka jinglong ha ki snieh jong phi, kham long leit u bud ne kti ma. Leit sbar. Phi ai ki jingbam ba bun protein, ki sniang ki leh ban thiah. Syn ba thiah ki sniang tu, da dep bam de ki bi um, nangtu ki leh ban thiah. Dep nangta ki sniang ki shem ba, lada phi leit rah na kawei jaka sha kawei jaka kim khih shuh, ki leh ban thiah. Namar ba treikam u protein. Ba lai, leit sha ba lai pat de. Lada ngi ai bam than shibun ïa kitu ki, kine jingbam ba bun protein de, ki shet pre ki sniang. Peit, ïa na pyrshang phi nga batai lypa kane khnang ba phin mih jynjar. Lashai lada phi ai kine ki jingbam ba high protein, ki sniang lada phi ai over palat ïa ki, ki pre. Mo ïa phi tieng man, oh la pre ne, khot doktor, nga pynnyngkong pat te nga phone. Pat wan doktor, ki wan ai inject utu allergy. Injection allergy mo. Nga ïathuh lypa ïa phi ba phin shem kane lada phi ai over palat ïa ki sniang, kine jingbam ba high protein ki shet pre. Ym jai beit katkum ka rukom kaba ki lah ban bam. Ym dei ban ai over shaba palat. Kaba saw, ka met jong kine ki sniang ba ngi ai ki jingbam ba bun protein, ki kham syaid ka met, kim ju ïoh khriat. Ki khluit bha, hooid na phi ruh phin sa shem ba ka khluit tu phi don ka jingtharai sniew na phi lehse ka ïoh pang ne. Namar shen ba high protein ka khluit ka met, ki sniang ki leh ban thiah ba kim ju khie thala. Da pang tu die um thiah, kim ju khie ksain than. Ïa kata ka dei kaba saw ba phin ithuh. Te kaba san pat de, te kaba san. Ka sniang haba ngi ai ki jingbam ba kine ba bun protein, ki sniang ki kham duna ban ïoh ki jingpang. Kine kitai ki jingpang ki la jngai beit. Namar ka jing kumba la batai ïa phi kine ki lain shakhmat, ki la biang lypa ka jingsyaid ka met, shen ba syaid ka met jingpang ruh kim don. Ngan leit sha kaba hynriew. Haba ngi ai kine jingbam ba high protein kumne, ki sniang kim ju kham ïoh than kitu jingpang sha snieh doh, sha skin disease khot kitu. Kum kitu, ha kane por ba dep don wei nga na bynta ban pynsangthuh sha phi. Nga pynshitom khnang itu shynrang u sniang kpa jong nga. Hynrei hapoh farm jong nga ka skin disease kim ju don, ka sniang ba ïoh pang ïa ka snieh doh kam ju kham ngat namar ngi ai kine jingbam ba don protein. Te lada ngi ai kine ki jingbam, kane ki jingpang ha skin ki ju kham ïoh. Poi sha ba hynñiew, lada bun palat ki protein ruh phin ithuh ba ïa ki sniang ha kane ka lain shorkait na kti bad nane lybong nadien, phin shem ba ki jngem, ma, ki jngem lane ki mih ñiang saw. Ngim dei ban khuslai kitu, kitu kam don jingpher. Haba ngi ai kine kin long beit mynta, kin jingbam ba high protein kin pyni beit ka dur kata. Ki sniang ba lieh phin ithuh bha, ki sniang ba ïong ka la kham buhrieh. Tangba ki sniang ba ïong pat de kham jngem, ka jngem ïong tu. Hata phi lah ban ithuh. Kaei ka daw ba ka sa long mynta namar ba ka kumba la batai phi lada ai kine jingbam high protein ka hit bha ka met, ka khluit bha ka met ma. Te dei ta ka daw ha por ba ki thiah ki sniang ki tyngkhuh pra doh tu ka jaka nadien. Dei ta ka daw ba la dei la i hit lang pra doh kumne, la i dei beit kumne, ka kylla mih ñiang saw noh. Poi sha kawei mynta. Nga batai ïa phi ïa ki sniang ba kumno ba ngim dei ban ai than shibun kine ki jingbam ba bun protein mo. Kane ka shem jong ngi bha shaphang kane. Ba ngi buh symbai ngi ai jingbam ba high protein, ngi shad kynduh ïa kine jong ngi. Te kaba nyngkong ngan batai ngan ïathuh ïa phi kito ki sniang kiba ngi buh symbai dei. Ïa kito ngim dei than ban ai pynbun jingbam ïa kito ki sniang ba ngi dei ban buh symbai. Ngi hap pynduna ka rukom ai bam ïa ki. Naduh dang rit ym dei ban pynong da la heh pynduna ka bam. Naduh dang rit. Nai kyrkieh than ban ong ban kwah ba ong ba kin heh kloi mo. Ai ba kin heh jai kin ïaid slow. Namar ngi shem ba lada ai kine ki jingbam ba kham bun protein ïa kine ki sniang ba ngi buh symbai. Shu buh lada phi buh 10 tylli dei, da kumno phra lane hynñiew tylli kin long. Lai tylli bun shet fail. Namar ngi ai jingbam, ngim tip ka rukom ai bam ïa ki. Ngi ai palat ki shong khlaiñ noh ha ka met jong ki, ka shet fail noh shaphang kata ka kam. Kaba ngi thmu ban buh sniang tyngkha ïa ki. Te khlaiñ noh hapoh kpoh. Shen ba shong khlaiñ ha kpoh, dang wat lada phi, katu ka sniang ka don ba kam don shuh kata ka jingkwah kpa jong ka. Lane ka don ruh kaba kwah kpa, ka pan man la u bnai pat. Man la u bnai kan pan kpa. Katu ka pynpaw ba ka ïoh ban shong khlaiñ hapoh ka snier jong ka mo. Ïa kane nga la dep leh ïa kawei ka sniang ba ngi shem ta. Nga die sha tu paralok hi, te dep por ba khuid por sumar ka nga leit peit. Nga shem ba ka kpoh jong ka ka la sop da ka khlaiñ suda, dei ta ka daw ba skla fail katu kam. Shem jingeh bha shaphang katu. Ba man la u bnai ka pan kpa beit. Nga mut la long kpa te da la poi biang hadien ka 21 sngi ka la pan biang. Dei ta ka daw nga die nga test ïa ka. Nga leit peit. Nga shon ba ka dur ruh, nga shem ba ha kpoh jong ka, hapoh ka kpa, pla khun mo ba. Hato phi shem ba ki bun ki khlaiñ kiba sop. Dei ta ka daw skla ban fail. Te ban lait na kata, ïa ki sniang ba mut tyngkha, pynduna kine ki jingbam ba bun protein. Leit kaba ar, ïa ki sniang kiba pun khun ruh, ngim dei ban ai than shibun kine ki jingbam na bynta jong kine ki sniang ba pun khun. Phin shem lada phi ai kham bun, pahuh than kine jingbam ba bun protein ki sniang ka long kumno ba, ka nyngkong phin shem ba ka sniang shah kha environment. Ka mut kha lor noh lada bun protein palat. Te sa kawei, lada high protein palat, ka sniang ka shah shitom ban kha. Mar ki heh ki khun mo, mar ki ha jingbam nga la ong ba ki bun protein mo. Ki shem jingeh ban kha, ki khun ba heh ba heh, dep nangta kam lah kha ka kun, dei leh ban kun tu bun sien ka shah ïap. Ha por ba kha tu ka kha ïap wei ne artylli shah kha tu. Ka slem ruh ban kha. Dei ta ka daw ngin control ïa u jingbam, ngim dei than ban ai bam shibun. Kat ka rukom, ki sniang kiba la nga la dep batai hi ni por la dep, ka sniang kaba la don 100 kilo ngi lah ban ai 1 kilo shiteng jingbam. Hap peit katkum ka rukom, lane tu sniang ba dang phi ai cross, ai kpa kham kloi dang dei 60 kilo, dang don ka met ka jingkhia 60 kilo, ïa kitu phi lah ban ai 1 kilo. Lane phi ai 800 gram ruh ïa ki ka kam don jingpher. Kum ïa katu ka sniang kaba 100 kilo ruh, katu phi lah ban ai 1 kilo 100 gram lane 200 gram shisien ai. Te shaphang kane kaei, pynshem sa kawei ruh ba don wei u jingbam ba shad ngat bha. Ki shah kha environment beit. Ha farm jong nga nga la shem ïa kane, nga ïoh kumba lai tylli ki kha environment. Hadien nga da la ïoh kane ka jingshemphang kaba dei shaphang jingbam, nga shem ba ki bret khun dei noh jingbam. Dei na kata ka daw ba mynta nga ïoh ba batai lem sha phi. Dei noh jingbam ma ki shad leh shad long kumtu. Te ban lait ïa katu ngin pynduna da ka bam, ngim ai than ka bam shibun ïa ki sniang ba pun khun. Poi sha kaba lai pat. Ïa sniang shynrang, sniang shynrang ruh ngim dei sniang kpa. Ïa tu ruh ngim dei than ban ai bam shibun. Na ka 1 kilo phi lah ban ai tang 800 gram. Kine ki jingbam ba don ki protein, ba high protein ma. Namar sa kawei, haba ngi ai jingbam ba high protein ïa u shynrang de u leh ban thiah beit. Teng teng shah kynduh jingeh bha por ba don ka sniang kaba kwah kpa. Lada phi pyllait ïa u sniang hato ka sem ba don ka sniang kmie de um ju treh. U leh ban thiah beit dom bha kum ka dam pynjat baroh u. Namar um treh ban shim service. Dei ta ka daw ba ngi ruh ïa sniang kpa ngi pynduna ïa ka bam, ngim ju ai than shibun ïa u. Da dei da u rekhoh ruh ka biang hi, kumno don shi ktah ïa u sniang shynrang. Te sa kawei ngan batai ïa phi ba ha katu formula ngam compromise re shaphang protein, protein ba biang beit, ngam ju pynduna ïa ki protein. Ngin leit beit kaba maximum beit. Ka long kumno lada ngi shna jingbam ïa ba low protein ka myntoi re, nga dang shu dep test mynta. Nga pat da slem thar re nga la bret noh ka formula. Nga test kawei formula ba duna protein, ngam ai ïa une u soya meal. Ka nyngkong u soya meal ngan batai ïa phi, namar u don amino acid. Ma, u amino acid u don ka bor ha u ban pynum ïa ki jingbam, ban pynsyaid ïa ka met ma. Ka dei ka amino acid. Uta u don ha u soya meal. Te dei ta ka daw ba phin bat ïa kane ka jingbatai haba phi ai kine jingbam kiba bun protein. Kitu kiba kham ai pahuh ka bam phin shem ha ka dang step phin shem. Kitu ba kham pynduna ka bam phin ym shem kine, kham slem ban heh khyndiat. Te ka jingkyrpad ïa phi ruh ba ïa ki sniang ba shoh doh da ngi leh ban ai beit utu jingbam ba kham tad, ba bun protein. Ki don artylli, nga sa, ïa katu ka artylli formula nga pat share sha phi private kan. Nga sa share beit direct ha group lyngba ka jingbatai. Ki don artylli ki formula kiba dei beit tang jong sniang doh. Kita dei kiba high sha protein. Sa kawei ngan pynpaw ïa phi ba ïa utu jingbam ba ngan, katu formula ngim dei ban ai sniang ba pynkha ma. Kham tad ruh bad u long ruh ka protein ba pura. Ba ngi lah ban khleh da ki poshor. Dang don sa kawei ka formula ba ngi lah ban shna ban khleh da azolla ruh. Lane da ki jhur ruh. Katu ka formula ngam pat share sha kitu ki para member, ngan sa share beit direct hapoh group lyngba ki jingbatai. Te namar kum kitu ki don ki para nongrep kiba don bad bym don. Dei ta ka daw ngam share ïa baroh ïa katu ka formula. Te long ba lah ïa sngap kham, ïa sngap bha ïa kane ka jingbatai namar kane kan ïaid ïa phi kiba shim kane ka training. Ban phin ithuh, ban phin lait jynjar hadien. Sngewbha ai jingbam high protein phin shem beit kine jingeh ba nga la batai. Phin i bad phin shem ruh. Dei ta ka daw nga ïathuh lypa ban phin lait ïa kita. Lada phim tip, phin ong, kane formula ym long re. Nga batai lypa ïa phi. Khnang ban phin sngap, ban tip lypa. Lehse lashai phin ngat mo, lada ngam phim ei re. Ngam ïathuh ïa phi shaphang kane. Phin ngat ïa kine. Ïa kitu, ïa kine jingeh. Lada phi ngat jingeh phin ong, kane formula ym long re. Kata dang step. Nga ruh nyngkong, por ba nga test ïa kitu jingbam ba high protein. Ïa ki sniang ba pun ngam ju test re. Nga test beit tang ïa ki, ba nga shem ïa kitu jingeh. Te nyngkong nga ong kumta hi. Kam long kane formula. Hynrei hadien ngan da la pule, la wad bniah bha nga shem pleng ka dei ba ngi hap pynduna ïa u jingbam, ym ban shu ai unlimited ïa kitu ki sniang kiba ngi buh pynkha hapoh farm, ba shong slem hapoh farm. Ïa kitu ngim dei ban ai jingbam shibun, dei ban control beit jingbam na bynta jong ki. Bad ngan batai kawei, ïa ki sniang shoh doh phi lah ban ai katba lah phi ban bam. Ym dei pat ban ai ban haduh ban da dap mam ka madan pat, haduh ba kin da thiah haduh jingbam. Phi hap peit hi katkum jingshem jong phi, kine ki sniang, kine ki sniang lada ki bam 1 kilo dei, Te pyntam noh, lada ki lut ki, ha phi ai shi kilo ïa ki mo, shu ai nuksa ïa phi. Lada ki, phi ai shi kilo ïa kine, lada ki lut, dei. Te pyntam noh jingbam, pyntam noh 100 lane 200 gram mo. Lada ki lut kita ruh phi lah ban pyntam. Lada kim lut phi neh biang sha kata ka 1 kilo mo. Nai ai pyntam, nai ai than haduh ban da long unlimited. Unlimited ngin batai ïa phi ba ka shait wan ka dak ka jingloss ba kitu ki sniang kiba bam than shibun ruh, ki la bam shaba palat, ka growth jong ki kham slem, ka rukom heh jong ki kham slem, kam nym kloi. Namar ba la jur palat ka rukom bam jong ki. Te kaba suk eh, kaba bha eh ban ngin ai da kata da kaba peit thuh hi ma phi u nongrep. Lada u lah ban bam 1 kilo, te biang phi pyntam tang 100 ne 200 gram. Mo. Da la ïa pat de sa pynduna pat. Lada kim lah ban bam pynduna pat poi biang sha kajuh. Ha man la ka taïew phi lah ban pynkyntiew ïa ki jingbam. Katkum ka jingshem jong phi namar balei nga sa ong ta namar ki symbai ki don la ka jong ka jong ki ha. Ki symbai jait heh kham khlaiñ ban bam. Kine jait symbai rit ba don sha phi nga tharai kham duna ka rukom bam ba kin da lah eh ban bam shibun. Lada ki bam ruh, ka pre thikna, lada bun palat ka pre te thikna ka pynmih beit. Ta ka daw nga batai lypa ïa phi phin sa shem ïa kine ki saiñ ki dur mo. Te ngan pynslem, ngan pynkut noh sa ïakynduh wei hapoh ka training. Khublei shibun.